Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ha ka step jong ka khat artarik unai lor arajar arpusan. Ki pulit ka maurang keneng police station kila kem yo way ubrio ubala tep kerteng kum u budget kharsati namar ka jingpen paj dusman jong u ya ka yeng mani jong ka balang Presbyterian pom lahir ka shinong ka bahap hapo uput usam jong ka maurang keneng. U budget ula penpaj ya ki yet jong ka yeng ha ka khalwai tarik unai lor arajar arpusan. Ki pulit kila thwet yo nadu menhenen hi kasni henrei omdon hayeng but day menta ka step bakila yokyam yau. Ki pulit kila rayo u sha Meghalaya Institute of Mental Health and Neurosciences lani Mimhans. Namar ba kadon ka jingkeno ba uday u badon jingduna ha ka bor perkhat. Kani kamde kasin ka baningkong ba u budget u le dusmon ya ka yengmani Presbyterian. Henrei kani kala day kasin ka basan. Dang hau naila ru ula penpaj ya ki yet bat ula thang ya ki katukan ni ki benta jong ka yengmani.